Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India finally. I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ka jubab RTI ba la ai da ka tnat Social Welfare jong ka sorkar jylla ka pynpaw ba ki don 3184 ngut ki shynrang bad 32 ngut ki kynthei kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar hadien ba ki la ngop ha ka jingdih ïa u drugs. U nongwad RTI ba paw khmat ka jylla, u Bah Dispar Singh Rani, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 6 tarik u Naiwieng 2023, u la ïathuh ba haduh mynta ka sorkar ka la pynlut 9,28,90,556 tyngka ban pynthied dawai na ka bynta ban ai jingsumar ïa kine ki 3000 ngut tam kiba la ngop ha ka jingdih drugs. U la ong ba ka long kaba pynkyndit haduh katta katta ïa ki dorbar shnong bad ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ban tip ba ki nongdih drugs ki don tang 3000 tam, katba ka pisa ba la pynlut naduh u snem 2010 haduh 2023 ka long 9,28,90,556 tyngka. Kane ka dei ka jingpan jong nga ha kaba ïadei bad ki briew kiba dih drug hapoh Shillong. Te katkum kane ka RTI ba nga ïoh napoh Social Welfare ha ka 6 tarik October 2023, ki nongdih drug ki don haduh 3184 ngut shynrang bad kynthei ki don 32 ngut. Kata ka dei ka jingdon jong ki nongdih drug hapoh Shillong. Haba katkum kane ka RTI. Te haba ïadei bad ka pan pat ïa ka awareness lane kata ka program kumno ban pynduna ïa kine ki nongdih drug, dei kata ki haduh mynta kam don. Dei kaba long noh ban ïohi kane ka report ka long ba ki nongdih drug ki don tang katne ngut, 3000 tam. Ka pisa pat ka jingpynlut na bynta kine ki 3000 tam ka long kaba kyndit ban tip. 3000 tam ka pisa ban sumar lane ban pynthied dawai ïa ki ka poi haduh 9,28,90,556. Te ka long dei ka jingkyndit ïa ka state bad ïa ki riewpyndonkam lane ki seng bhalang lane ki dorbar shnong, wat ïa ngi ki media ruh ne wat ïa nga activist ruh ban tip ba ki nongdih drug ki don 3000 tam, ban ong ka pisa na bynta 13 snem. Kane ka pan report tang na bynta 13 snem, naduh 2010 haduh 2023. Naduh 2010 haduh 2023, ka jingpynlut ka long haduh 9,28,90,556. Kata ba don jingkylli ba haduh kata ban ong ban na bynta kita ki nongdih drug ba tang kata ka pisa ban pynlut haduh katne. Te shu da don ki nongdih drug kumba 1 lak ngut ne kumno ka pisa ka la leit shuh, ka pisa jong nga jong phi ka la leit shuh baroh sha ki nongdih drug. Te haba dei ba kane ngan pan detail ha kane ka rukom pynlut te, ha kawei ka rai ngan sa apply biang kumno ki pynlut ïa kane 9,28,90,556 na bynta 13 snem naduh 2010 haduh 2023. Katkum kane ka RTI ka paw ba dei nongbah Shillong kane. Ban kane ka 9 klur tu ka dei tang napoh East Khasi. Kane ka 9 klur ka dei na bynta kine ki 3184 ngut shynrang bad 32 ngut kynthei ki ban sumar ïa kine ki.